nongialam ka Khasi Student Union Northern Border Area Bhoi District ha ka kharar tereng mentau benai kila Pynrem juri MLA ka Dispur na Assam Atul Bora Halor ka Jingkam jong lyngba kila pathai khubor ba ka shnong Pillangkata kadang haba Assam bar kadai ka Meghalaya ka bra kyntur put batu ye ki jaka jong ka Assam yakni lapun pau do ba Alex Narleng President ka KSU Northern Border Area hadir ke jilit jurib jong ka seng shaka shnong Pillangkata ha ka kharwai tereng mentau benai Ulai itu rubah kini ke jinglet jurib ya ke shnong Pillangkata nak kalian ke seng kelayo banyak kendo berkinong shnong ban ai men se mi ki pai ba berkumjuru ban pensisha ba kini ke shnong khapot ke dangdei ke bah pura hapo pur sam jaga jela Meghalaya ban nak kalian ke seng hi kala Pynrem juri Atul Bora Halor kini ke Jingkam ke baklem nong rim jong u Masyo ya ke jing jor na ki pai ba na shnong ki ba don chati ka than jong ka Pillangkata bi hadin ka jingwan jong MLA na Dispur constituency Syak de katain bangun patrolling bat banwan pensange bat ban penkendria halor kate ka sangbut jong ka school ka bade ka Pillangkata secondary school ka bahaba po Bhoi District right marwat Meghalaya long ka penlong yang ipat na kaleng ka sang kumno ba utai MLA ula banwan bat ban haweng no ye kate ka sangbut jong kate ka school ka baladon nadu Islam kiba karkhane spa prapusan tetar Haduh menta menne kalong ga pensong lo aro wat anda arliang mamla apeng ki chief minister jong ka jela Assam bat ka Meghalaya kidang don ye ka jing pun bai